Shubor Snem jong unong san Hima. Ha kaway ka jingja uway Tymmen uba prapo Snem karta ula Shah Thok Pisa haki Ngut ki Kynthei ki balak bandai tang kaway ka beriu ka balaja hanong ba Mumbai. Ka jingja ka ni ka khana ka sedang ha ubnai yayong arhaja arpulai ha ka ba uni ubriu uba prapo Snem karta ula pha da ka friend request ni ka jingkwa penyadai Paralok ha po Facebook ya kaway ka beriu ka balatip kum ka sharvi Hendrai ka klem piang ni accept ni kata ka friend request Hendrai hadian ka tukani sngi ka sharvi ka lapha kala da ka friend request ya uni urang ba hak ba ulap piang kini bro arngut kim itho iwe ya iwe kini bro arngut kila sedang banya pha jingtho na message iwe hapo Facebook hak ba kila sedang banya ai number ban text hapo WhatsApp hadian ka tukani por ka sharvi ka le tho uni Tymmen ba ka le shong klat ba la ulok bat ka sa menta tang bat ki khon hak ba kala sedang saban pan Pisa na u dak ba ai daw ba pangkhun hadian ka tukani sngi ka weipat ka brio ka bakerteng kavita kala sedang ban message yu ha WhatsApp bat kala pen itho iradi ba ka de ka Paralok jong ka sharvi bat ong ba ka kwa banong Paralok bat u bat kaniru kala sedang ban pan Pisa na u ha ubnai no pra pat jong Snem arhajar arphulai uni ubrio ula yo biang sagaway ka message na ka weipat ka Kynthei ka bakerteng dinas ka balakam ba ka de ka para jong ka sharvi Kadinas kale thu ha uni ubriu baga sharvi kala yap bat pan Pisa na u ban siu ya ka bai sumar ha hospital kadinas kala dawa Pisa rak ba pha ik screenshot jong ki jingekran ha WhatsApp ha deng ka sharvi baruti ubriu hadian kani ha ba uni Tymmen ula pano e ka Pisa ba ula ai kadinas ka berngam ban penyap yaladi Hendrai kani ka jingsha dawa Pisa kampat kut tang hang ni ha ka ba sa ka wei pat ka briu ka bakerteng Jasmine Kala teks yu ha WhatsApp bat kam bagade ka Paralok jong ka dinas bat kaniru kadawa Pisa na u Hendrai uni Tymmen ru upha ya ka Pisa shakaru ka jingpha Pisa jong uni Tymmen shakini ki Ngut na do yayong arhaja arpulai hadu ubnai kala lingkot arhaja arpusan kala poi shadu hanyos pa laipusau sin ka ba ka Pisa kala kot shaka phra point hanyo Klur tingka dak ba penlut lut ya ka Pisa ba ulalum uni Tymmen ulapan kaliang sa arlak tingka na kapelsa kurim jong u Hendrai ka jingsha dawa ka klempat kut hak ba ula sedang ban pan sana ukhon jong u sanlak tingka ukhon jong u ula sedang ban subas niu bat ula keli la ukpa hak ba ule tho yu uni ubre ula sedang ban sngo tho ba ka de ka jingsha Thok hak ba ula pha sumar ya ukpa ha hospital bat lalap ba udon ka jingpang dementia Halor kani la ujor mukot duma persya ikani jing Thok Pisa haka arpu atrik naitung arja arpusan bat ki pulit hadu menta kidang penlong ke jing Thokit bat kila subaru bakini ki Ngut ki Kynthei ki deitang kawai ka brio ka basyu ai kerteng da kawai bat Thok yu te Tymmen